Kumshi benta jong ka jingai min sim na ka benta ki hun samla jong ka kurs naitang. Ha ka jinga lang balalong hapo ka Nativity Auditorium of Gurwat Southwest Khasi Hills District. Kala yo pan ko buram da ka ba ai da ka kusnam ni award ya ki khat nyongot ki hun samla jong ka kur. Laban kedo baka jing ai kusnam kadai nak benta ki kun samla ki bla lep ha ki exam paper bat kum ju ru ya ki samla ki badan ki sap kerpang kum ha ki benta jong karwai ka siau shu tang kata ha ka ni ka jing alang kum ka kurs nai tang kla yo ru man pentamai ya ki nong ket kam jong ka kurs nai tang central body ki ban satre kam ha pereng ka snam arhajar arpsal hadu arhajar arpnyo. Hakaba uba WL Snaitang como president bat uba e kupar Snaitang como general secretary bat yaki lapan scam bat pentian smai the Reverend KG Snaitang. Kiwede ki program kerpang hakani kasi kilong ka jingrai kerpang na kasamla Relisha and Lucky Dora Snaitang bat na kasamla Melilan Snaitang bat kadonru kajing ai kusnam ki kun samla jong kakur. Ya kajing yalang hakani kasingila penyat da uba KH Snaitang acting president jong kakur Snaitang both sa kajing duai na uba Boxstar Snaitang kajing kran priang na uba GA Snaitang president kur Snaitang mau kurwat zone bat jingkran penkut na uba S Snaitang bat jingkur khu penwai na uba M Snaitang. Ni priang soha ya kajing jit bat jing penkanti batong kinong kitkam jangka kurs naikkan pelun berkuwe na kata kata arhajar usam atau arpunyam ngikulat bantrebo yagakam kumbala pensya hali da kajikoy bat da kajiskor mensen. Channel membuka resmi new tarik kena Januari arja abusan ni penong ya ke jingelang jong ka kos naitang jong ka boleh neutra ka bakal top ke south ke son tinglalo nilayo ya ke jingelang akapor khanwe beje mangilala aban pendap sibon kikam napring gibabon kikam bangnala aban pendap kawai kadai ba nilayo ia kebansam ia ki award seki kon juga kon ki belayo ia ke jing job hak jing pule ki jongki nolor kata ro ai award ro ia kitu ki ba don kasap ke bakerpan kat kum ke jiwa ke jongki mentau snam i don khat nyongot hajing sisyang i don kambon dan rekat tu kan ni ki klemla ban poi ki kot kisla ke jengki kapon biang
tikum ta kajing ai kajing i menta kalong tang sekikan nyongot bata kawai pat ka meeting yer sa ai kambot sa kawai pat mentang nilayo ro ya kwan pentumai yakin kam jong ka committee ka tumai ka bagi ong ka central executive committee nak benta ka samoi trikam arjar arbusau hadu ar hajar ar punyo tinglayo ia keban thong ro ki committee red bagi ong ke sub committee berkata kedai ka finance committee ka badai ya ka bapej ya ka jingyo ya ka jingme jong ka pisa ka pilai dan nakaliang ka jonga kumu presiden badang syajid nam tak ni katem arjar arbusau arjar punyo ngai ka kerua kuble ye pi baro ki parakor tubam simla ban poi mentakasniundai ki badon sikijaka keleng ka beri nyotrap ida kuwa ban ye kendo ban ye sembat pi den rei tom lele lap him la ban wan bat ngi den ringi ngai kidan ka juk ka ban sim jok ka ji trilang benda trilang nang ni syakmat nam ta ka jing yaj be jong ka ko te tang da kini ka kerua ngapha ka jing slow kemen nak benta baro kitu kur ki bala pha ki message ba kim laban poi ki don ki basitom ki don ki badan haki jong ki kam ki jam ki bom laban kiar te hendai wala katar la pendep ki lai kublai te ngi pedang ye ki jai kublai ka jong ki bato baro ki para kur badan ka briu nyutrap kinyo ia ka jing syat ka jing klain ka jing sup ka jing kemen bodu snem wasuk ba kemen snem arjar arpusan kublai sibon